Haduk khatwe ngot kinong Bangladesh ki belawan rung tu sya ki benta khaput ke India kila syak kem no ha ki pulit bat ki BSF ha ka saw tarik nai weng. Kani ka jingwan rung tu kini kinong Bangladesh ka jia ha ka shnong Baldam Giri Southwest Garo Hills bat dawki. Ha kani ka jingwan prung nyongot kila syak kem ha Southwest Garo kat ba sawngot pat na dawki. La IT no ya kini ki basyak kem na Southwest Garo Hills sya ki bor pulit jong ka kalai char petrol post ban le ya ka badan kam. Na kini ki beriau layo ban kurup ya bon ba ki tiar kitar ki bakentup ya ka passport kari Bangladesh ka pisa Bangladesh ki mobile phone bat ki sim card ki badai na po Bangladesh. Kini ki nyongot ki bela syak kem ki dei ki bela tip kerting kum u Anggur Hussein Afrib Arpau, Amir Ali Laipusan, Chan Mia Nripau, Muhammad Bukul Mia Laipuar, Jahan Sapusan, Muhammad Russell Ali Laipusan, bat ubiblop Mia Laipusan Snamerta, baro ki badai na ka distrik Kurigram ka Bangladesh. Ha kawai pat ka jingjia ki sipai jong Food Battalion BSF Meghalaya kila kem sangot kinong Bangladesh bat laingot kinong India. Kini ki basyak kem ki dei usyoro bindu biswas lap nyos nam karta, u Royal Talukdar kat nyos nam karta, u Roni Lamin lai pusaus nam karta, ko sala Talukdar lai pulais nam kinong erap penringkang par. Kat ba kinong India ki basyak bat usyan khor saha sapun rius nam karta nong India, u kena badang kendai snam bar kasuna lingdo arpu arsnam. Ha kani ka jingyo obat ya kini ki beriu, layo kurup ru ya kakali dawki. Laya thu baro kini kinong Bangladesh ki batmu prung tu kini ki batmu ban let belasha Assam. Kumban syupen ken mau hak arp nyau terik benai nailur ki BSF ki layo kem hadu shipongot kinong Bangladesh ha ki benta ka boira kupi zigzag. Kawai pat ka jing prung tu kelajia ha ka pra tarik Risau baladam wei unong Bangladesh ula syak kem no na Bagdagre ka bahap hapo Mahendraganj Police Station. Ha kani ka jingjia na lor uni unong Bangladesh ki pulit kila kem no ru ya utrash nong ubadon keti ha ka ba Jakari ba ka jing tokit kadang ya syakman. Na kaliang ki bor pulit kathan ki dang yai beteng banlong ki bapit ngor da ka baya trailang ringkat bat ki sipai BSF na ka benta ka jingsngan ki jaka khaput bat ban khanglat e ki kam wan rung tu sya uput usam jong kari.